basniu podun pertenganingi ha ka jing stom baro dau kris utrai jongi tunai ti seblai kenrat bang kerku kedo ingi mutilenti ingi tembak di cinduai boy seblai kai ingi ko pa jongi ba beneng kelong bakui Tuai menda kejengbam jengi kabala kesengi matoma pingi keringkang jengi kumbai guru imab kebela seneu yangi berwadi alam ingi isya jipenshoy henrei tepelai nak basneu amin kumbau jusu longan nam e kon swet ya pi ngan pha ya mun sim bakhuj un hikai pi un petin lenti pi un pensyai pi tun khon ngan weri mun sim bakhuj bon pensyai yu sakri chu ulung do ban la ban pharia ban sam yi kejing maya ju aktien ulai padhangi baro iwei pui bengela masung tho ban pai phang ban ngela ban em ru kat kom chi kai chu mun sim bakhuj chi kai chu ulai bajing ruai ka ba shispa nre pusau kan long berbor ke cipen syai jong bersih jadi ingin namlaban singap dalam ingin dapat weng laban abi lek berbor ke mon jame ko gerat kan don cialan tak kejing syah samsia bagi jelas singap tak gerat dia tiga ruang gerat ingin demi jam jam jong me gerat hai mensiam jong me ko gerat halo ji wei kam halo si sepi ajing start ajing ai ka buin ka bod dalam ni unnom la ban paria ri ai pada ka bod belai jumpi on la ban syai ka buin ka bod yo jing start jempang nama ka ai ka bakta ka keren kta ido nut ka mesim kom malakta asin pentekos yo petros di kala ajar mut jibril ai ngin roi jing tip ngin roi jing belai ka jing su tho ka jing phang ya ka mon jembe ko kerat bayi kum tanya ai ki terbang ka chobi ngin don berbod ka jing siap ti me ko kerat jing ting burom me uri ta pedop pingi ko belai ta kerat bangin lain na jing ma jing sa bangin lain na no thang na syukur balai nong syu no slon balai na ka bod jing jidum ka bod jong peman balai ni cia pen bi jak ne ki rong khong jong kai kerat ya ai ngin la ban biet pen biang jing start syukur kerat jing yo jing ai jing ka kui me kerat bi tulong memeu nong ya lam tulong memeu no tenenti nang mo ke ai baro binde kelong shalom tak yo ngin biet ngin piang ki kam bi jam ha ki ni ha ki jumut kerat ha ki jingem jingi peman nasi ki kam jingi jar salah donut uson be tu tin panpor musibuk pensyai ngi kenang ke ai bing yo sngo ke ai sakren kan long sisya kecembang mensian lagi iwi piwi kan di kapohor kliman try and on rank God but pi kajing pule the gospel bakui God kum ulukas kelenong bakat pra kod iwei haduk pra kariu kan thei bod unong bisyar bomhok uji sula keren haki yakane ke parsi baki dei banduai barabor bat kim dei bandu jing kermen ha ka wei ke snong la don wei nong bisyar bom septing yo blei bod bom ken snap ya ubriu ha kata ka ju ka snong la don ru kriu kan thei ka yai wan sha u ha ka da ka baong bisyar hok yanga now ba ban ben yanga slam utau nong bisyar tre handrai ha ka ba khaddo ula perkhat wat la ngam ti briu ti blei
Hendai namar ba kani ka riu kan thei ka thlia yanga ngan pei ba kan yo yala ka hok lem kumta daga ba yaiwan kan pendik yanga uji sulung ulo ong sanang ta tu sngap ha yik chung ong chung dong bisya bom hok hatu ublei un le hok yala ki briu ki bayam kerpat yu bat sni bat mi hatu ule tut ban yarap yaki ngaong api un bisyar hok ya ki kloi henrei hatu khun ubriu siam cengei ha perthei haba uan God gospel jong utrai kerpat kuayar ban yalami geni cengruai kenang bang penyarap yang apa di ban puson iktin jong blei Karena ma jing ruai ba saus pa khat hinyo Nengkong nang siap kangu kadem kalai cow belai terakan rat belari basmal basukher ngi wei pai wei kham tam mola ai yanga badya phi ya kaching im na lor kaching im mola ai yanga badya phi ula penlong ru yanga bi ki khun trai chung u lengba ka cher ka tho lengba ka suit ka shor lengba ka baptisma ba khui ti kumbang itip nak ji kai pateng jolong shwa man shwa chingi habau bleu pha yanga ba phi chitla pathai siam la pha thli
Uai ka kamram ka bakia, kamram ka bakordor bar bakongsan hadu kata-kata. Ha ka bawang kukun benriu, kile cepertai ban ka mai ya ka hok ka si kentin. Ban ngitip bangi ki kun beringi bat triang ya tau kum cong belai ban ka mai ya ka hok. Hadin bau belai wan cingo wan pej yang sai sin pat. Ulum biang kita ke dorbar belai ke baar kemari thu khana pateng. Hakani dorbar ki omla ai baha ai benta ya ke cing thau barok khoj. Nadu ki ding ki si ki plang ki kan bat ki thung cing tep ki sim ki do. Kum ki nu ban im jaga kriat kum nu ban im jaga sit ki nu ban im jaga khlau bat ki nu ban im po duriau bat kum ta ter. Ha ka ba khadu phai biang su khut ban riu. Wong ku khut ban riu pan ayu mekwa ngin ai ya me. Ukun beriu klam jeng konyo, klam jeng artatin, klam jeng kyu, long bay ko belai try kenrat, ngim kwa ai shu, ngila hun ngila biang, ya kabaha kabenta pelai nadu nengkong kesingu benai, nadu dabar belai benkong ban ka mai ya ka hok kasi kentin. Xiao risa ki sutnya, ki taulang bat ki yau bay, bat ki belai ki ken bat da ka jeng kemen. Badu belai la pai jo kun benriwang namar papila hun ya kan ne ka baha ka benta bing la ai pi ban ka mai ya ka hok ka sintin mentangin ai ya pi da ka kerdan kata long tulong sim tulong kenran ma pi halor ki lai po jing thau barok pin pek pen khmi ma pi pen don kam ma pi pin po pin dain pin chet pin tiu pin bam pin di dikini bro khoi Bat pinne kan ne kerdan celong sim celong kenrat halor kilai po jing thau lada pidang bat ya ka banengkong ban ka mai ya ka hok ka si kentin lada pimbat su pindu no kene ka jog baha mandam dei tam sulap tang nak ta khana pateng la ne khana bre thu pateng kilong shwa man shwa ngilap ru ka history jong ka tho katar bla priang om tangi ki kun nyu trep ndre bla priang da ka perthei hi bro ka wei na kitab Genesis kelenong menengkong record apun riu du ar khundai hadin bau blai la thau yak perthei ka meriang barwong tongin ya thau yu briu ha ka dur jeng hi uban ya serjim yang hi ai ulong kenrat halor ka sim jaga sun halor ki merat ki breng ba parik ba her por go ba cengi po duria ula thau shin rang bat kan thei udong tu nang kha tu na roi tu pendap i perthei kat ki klur semdeng kan siap duria sho la pen scam rui kan ne leng ba no roi sam ka sam ba prau long akan no ka jing krau blei jongi habang apa ya ki klur se benang habang apa ya ki lum ki wa yak sentiu ki skut kat no ka jing tenat ka no ji chokun hang ni pen chong nong rem su su long ba tu chu roi la roi bor kam jong me ki ba krau ko trai ngio i ji krau ju blei wong kat no ji krau kam tam lei bang apa yu kun ben riu ya ka bau blei la thau yu kam po ken diat ban yu blei bala ai u ta ka parsiat siap serpa balong nong peit nong khmi nong sinsyar nong khatar ya ka perthei ka mariang baro ban yu roj ya ki ai baro ha po ki slajat jong kasam ba pra pin salap shu dong chu tang ba thamai si thi ji bru lenong ka ba ar khot ka ba san ter du si phau ha ka bau nong ruai long u ai ka nyu breu me perkhat na kam ta jong mela thau yu kham po ken diat ban ya ki angel mela ai u ta pasiat siap sarupa belong dong peit no khmi no sin syari pathai ka mariang baro ban yu roj biang iki ki berapa slajat jong shu la ba khana periskam jong ba adadak ngitip ku menu tau kena samla adadak ulala ban penlim ya kata karakot labang ong ta ka krusar yu po silum ya penting mausan ya boj usim jong duriah kini bro ngilong sekri jeme ngilong gidong buut jong me tiha kan ni por tu yang lang baro ban pediang burom yo jusu buan ringkat bat ipada ban panca keduan kuat yang lang baro
wai ko jirwai kasakan ben bakitang waduan kan priang Jesu Allah keduan Kanamba jinwai ka ba arspa laipua. Arspa laipua. Sakramen jing in jing play ka jing yaro ka nguken rei ka jing yaro ka nguken rei nong tau bayar bat badon bor uyar shong tai takti Sakramen jing in jing play ka jing yaro ka nguken rei ka jing yaro ka nguken rei ubak litam ubak kapnen bat kapertei kimla sim a jing long play dolu jonga kap yang kap do ha sakramen jing in jing play ka jing yaro ka nguken rei ka jing yaro ka Enyero paran pendan borom malakapor kaburam hukpa barukun baromen sim bakun Enyero paran pendan borom malakapor kaburam hukpa barukun baromen sim bakun Enyero pada pendan buram malakapor. Kapuram hukpa barukun barumen sim bakun. Kotrai Jesu bayin. Medayu blay chungi ubadan rengkat batngi halor keduan. Ni mane yeme ku Jesu, yero yeme ku Jesu. Ni pendan borom yeme ku Jesu. Jesu bayin. Bedai nong syarai chungi. Medai no ablang brot chungi. Medai kalenti kajing shisha ba kajing em. Medai usim chungi. Ukanra chungi. Ublay chungi. Ko Jesu bayin. Ni pendan borom yeme kani kekliman. Dakaba mani yeme kajing em chungi. Dakabaya yami nam taka ching kraw ka ching long blay chumi. Dakabasa ngu yami ko Jesu dakabata ka ching ye. Kabame te say hello chungi iway pa iway.
Ko try Jesu bi Fleshibon kacing cikar khu kamamala the say house nem balang balalek no baro shisnem ko try kani ka singi priang subha yomne snem batamai idang dan ruah kani ka por ad ben ko try basdang mentakasihi ko Jesu bi mehika yang iban pen kre iladi hakani ka por ad ben pen kre de kamen sim jong ka ching kala ka bamot de kamen sim ba ka ching pet ngor de kamen sim jong ka ching duai de kamen sim jong ka ching pen thamai ko Jesu bi kani ka por ngitap de ka ching yami ngitap de ka ching sengo yami ngitap de ka ching yaro yami namar ka ching krau ka ching chume yangi iwei pe iwei Putra Yesus bi ikani ko por ringkat ba kilong kemi bi changi ringkat ba ki khon samla changi ringkat ba kilong pa long kemi changi ringkat ba kinong mi khmat changi ringkat ba baro akipadan hani ni kwa sha banyaro ayami nadu kada no de ka men sem namar ka chi krau chume ka chi chume yangi iwei pe iwei to kani ka por ki khot inquire Banyak rai kau ikat jirwai rai uplay na do kada no do kaman sim. Ngisnok tilang bat ki ngiru banyak ro ban sungu yau try hakachi em jongi. Kanamba jingwai kaba sanspa khat khandai sanspa khat khandai Nyarwai de ka bayang lang kan bala bani rai pendan barom you try Jesu. Jing men le jing shitom ya ro ya utrai habadum ne habashai ya ro ya utrai ha jing men le jing shitom ya ro ya utrai ba utrai ulong ken rat bat yangi jukle Nau try him laban pet ha udan lot gilan Bau try ulong ken rad bat yangi jukle Nau try him laban pet ha udan lot gilan Shakri ya utray ha jink menne jink shitong Shakri ya utrai habadum ne habashai Shakri ya utrai hajink menne jing shitong Shakri ya utrai ba utrai ulong ken rat bat yangi jukle na utrai ngilum laban pet udan lot gila ba utrai ulong ken rat ban yangi jukle na utrai ngilum laban pet udan lot gila shanya utrai ha jink menne jink shitong shanya utrai habadum ne habashai Shanya utrai hajink menne jing shitong Shanya utrai ba utrai ulong ken rat bat yangi jukle na
shitong kermen Bautrai ulong kenrat bat yangi chuklen Nautrai inum laban pet ha udon lut kilan Bautrai ulong kenrat bat yangi chuklen Nautrai im laban pet ha udon lut kilan Duai ya utrai ha jink men ne jink shitong Duai ya utrai ha badum ne ha bashai Duai ya utrai ha jink men ne jink shitong Duai ya utrai Ba utrai ulong kenrat bat yangi chuklen Na utrai im laban pet ha udon lut kilan Ba utrai ulong kenrat bat yangi chuklen Na utrai im laban pet ha udon lut kilan Suhai Shang Kotrai Jisu Be Hagani Kasngi Kabang isdang yaw neo snem tamai jangka balang Ngidap shisha kutrai dengan jing sengu yami Jing sebun jing isnei jomi Baro shisnem balalek no Mela pendap balapen biang Ya ka jing don kam jangi baro Kabam kadi kekop kasem Melai gi ka jing kwa jing kia Melapan roy yang ika jingai, jingkar men mega jingi. Melakar kuya ki yingi sam jingi, melakar kuya ki parish jingi, melakar kuya ki yingi runyam jingi, melakar kuya ki yingi sam baro, badan saudang saukun, jong ais taisi jingi baro kawai. Naga bantakan ika jingkrau, ka jingi, bat ka jingkar ku jome, ni ong berolang, ni roy ya me ku jisu. Ni songo ya me ku Jisu Ni shania me ku Jisu Ni ai tilod me ku Jisu Trai Jisu be Ni dablu de ka jing songo Ya ka jing roy jaka balang Ha ka ai stai se chingi brakawai Ko trai Men ai ka bor ha kiling do chingi Kiruniam chingi banyalap Malong ki lait na markata Syakijai benriu baro Do yalap yakaktiin jong oblay Penbaptisi baro kibangyay But Ngandan kat bat pi berbod Kabawai no kapartay Ko Jisu be Hapadeng kini ki kendai pusnem Jong kajing don kabalang Nilaroy sisya ko try Hadot is yangi baro kaway Nilaroy Palat yakaan milyan ngot Wadakan ika state Mekhalaya jangi ko Jisu Nilaroy palat ika similian ngot Dahil ka jingkar ku jang me ko try Kapalang karoy Blai bori banyalap Ban penbana Yaka kubor jang me Yaka ktin jang me Yaka balang jang me Ko Jisu be Nakabantakan ika jingroy Baka jingdon kat jang me berbor Haka balang Haka aisan isi shingi berakubay Nia roa ya me ko Jisu Nia roa ya me ko Jisu Ni songo ya me ko Jisu Ni shania ha me ko Jisu Ko trai Jisu be Hapadeng kini ki kendai pusnem La roy ki lingdo changi Ki runiam changi Ki batrei saudang sokun Jog ai sai si changi Marka not is barok away Kublai shibon ko trai Ya ka jing cho me, jing khot cho me, jing jiet cho me, ya kiling dop keruniam jangi ban shakri ya me. Ko try Jisu be rinkat ba kiling do keruniam, don shibon ro ki pairunget. Kilong kpa, kilong kami jangi, ki ba treasure ham, ki ba treasure tom, ki ba yalap, ki ba pen bha, ki ba pen bet, ya ka balang, bat ya ka implang kasalang.
ku blai shibon ku chisu be karpang ye kilong kemi hakaba ki kenduk lang mentang kasngi ban patmai ladi balong ki jong mi haka jing kenduk lang joki ka bapra kila shim rai ban im roi ka ktin blai jomi ban im yak ka thong joki balong berboy ki badwai ku chisu be malaikai kisenran malaikai yang iru duai bat syarai duai kram sangi duai berbor ko chisu be nilo esgo mentan no chakri jomeru bakran chpang kaching duai kram sangi kaching duai kram du jikrmen kaching duai kram du jishania ko blai basbun metek se kaching karku lengba kabor jo kaching duai ko try ki bro ki yat be yat bha namangi duai ko chisu le yamat ikabor jingkar khu changmi ha ki por balai no lengba ka yu khres pa khu changi lengba ka prasyan ba changi mela don lang mela yat lang mela san ran lang kan no ka jing yo amat ka jing e jo ka jingkar khu changmi ka jing jai jai ba ka jing yat be ki kam ka jam naman ka jing don kat changmi bat ni na ka bata ka ni ka jai e ki babon ni ombro lang ni ro ye me ko chisu ni songo ye me ko chisu ni ati ye me ko chisu ku blai shibon ko chisu khadi ka wayar hagni par bat rwai biang ka we ki ching rwai ban pendan borom me chisu badan halor kanikas sakan man khoi tam kedua Kanamba junwai ka shispa prapupra shispa prapupra kana jirwai kepada syapang ka jing terang yau jisu dekat ka jirwai ngi terang shisha jisu ha ka jing im jungi
Niaro yami ku Jisu. Niaro yami ku Jisu. Niaro yami ku Jisu. Hagani kapor ban penulong ya ketin belai pelong yang i pan pisiyop tiang. Pan dia kecingit buat atatin pinyo kita baro. Ngakot baro ki presiden John ki nyau teliki sun ban wan khamat hani ban pan dau Jisu ke jingdon kam jong ka sun jong pi na du sen 1 hadu sun 7 ban pan dau Jisu badan hani ya ke jingdon kam jong pi baro ki presiden wan khamat ban sedang ban pan dau Jisu ya ke jingdon kam jong pi ha ke jingdon kam kham dami na kaliang jok sen jok sengken thei prepare man laki sun ringkat bat ki presiden wan lang ki sekretariru ban dwai kan ko por ban pani ki jingdon kam prepare man laki sun dot ki jingdon kam ka ba kham karpang hakachi im jongki namar kata wan kan ko por pan u Jisu kan ko por ni khlem ban ye ki jingdon kam jok pi baro ni pelai jumot ni ro ban dwai lang ni ko por ringkat deka jing pan u Jisu ya ki jing dot kam baro iway pa iway. Ku try Jisu ba iye hagani ka jan min ngiwan bandem hagi selajat ba ku jong mi ban ai ngu ya mi na ka benta ka ni ka sngi baro ka way ka ba mami maladon ringkat bat ngi kan rat ba it me melong ublay ubakraw me tip ludi ki ay baro ki jingdan kam jongi iway pa iway kan rat ba it ha ka di kapor ngi khot kerpat yami ba meni ay don rengkat bat ngi kilong kemi iway pa iway don rengkat bat kilong ying long sem jongi baro don rengkat bat kilong ying long sem jong kani ka parish upper Shalong kerku kedua ya gitu ki long yeng long sem try ki bala jengai nami ki bala le salia ban wan sajan jong mi dei tang da kabor ka jong mi ken rat ba men kta ya ki ba ken wan pai shami ken e yami ken jan shami ken beten lenti ya la ka yeng ka sem ban don hasanda jong mi barabor ken rat ba it nginget skem ba kini baro kilong ying kin wan pai shami daga jing it blay ka jong mi ngi kerpat ya mi ku try Pat ya mi ku try Ko try Jisu ba in metep lut ye ka jing tuna ye ka jing don kam jong ka zon jogi ka zon tu me i ya kilong yeng long sem ki badan hapadang ki jing e me i kilong yeng long sem ki badan hapadang ki jing suk ki jing kemen haba bedan mame ko try Jisu ba e ngitem ba metep lot ya ki junon kam jungi rei namar me ong to pan bat an sa ai to tiet bat an saple kan rat ba e ki bon ki yeng ki sem jungi haka zon jungi ki badan kam shisha ya ki jing rap jungi ba akane ka por kan rat ba ki bun ki long yeng long sem ki bala do ela ki khon ha ka jing thala pathai ki ba do ela ki khon ha ka drugs ha ka jing di buai bat ha ki we pan ki jing thala jong kane ka pathai ko try Jisu be in na ka banta ka ringi pan na me ka jing don rangkat jong me ka jing penya jong me ya ki yeng ki sem jong yi ki me ki pa bat ya ki khon samla jungi bakin la ban ya i ya kalenti ka jong me bakan rat ba e aba how news number 1 kan ni ka dorbar kan salong ha ka zon tu ngidon kam shisha kan rat me ba men don kat na do menta bangendang perkhat ya ki kam ki jam ki badai na ka banta bakum no ban pen he pen san ya ka jing em sim ha ka zon jungi ba kham tam ha ki long kame ki badan ha ka zon jungi kan rat ba e ibu yakini baro ha ki ti jumi ngi karpat ya me ko try ngi karpat ya mi ku try
Sasisian pat ku Jisu bakodor tam. Ngidam krup hagi kejat ki basbun tam ki jong me ko konrat. Bamela khot mela wer yang i baro sakani ka lempung. Baro akibadan hakani ka madan Trai Jisu bat mangiru kumju. Kadai ka jing khot ka jong me, kadai ka jing wer ka jong me. Bamela wanya lam yang i hakani. Trai Jisu ngis ngongu ia me. Ngi aingu ia me ko konrat nakamantaki kentian baro ki bangilayo sngau. Ai bakini ki ba ngilayo sngau hakani ka step bat ki bangin sayo sngau manta jan meru. Kin sakta ya ka donut ka jongi iwei pe iwei. Babangin ra saying bat sa ki marjan ki marpa ki ba emla ban poi hakani ka jaka. Garku yang i baro ko Trai Jisu. Bangin buat sisa ya kani ka jing ong ka jong me. Bangin om pep banduai. Pelong yang i ki long kemi ki ba khlan ka jingen. Pelong yang i ki long kemi ki ba smart banduai. Bat ki ba num pep banduai sis ngiru. Kenang bangin la ban yo ka bor nang me. Ngila ban yo ka jing kot ka jing khia ka ba wan hi na me. Ngila ban yo yo tau mensiam u ban wan hi na me kenrat. Bangin ang la ban yalap ban yarap yakini ki lingdo al kibadan haki Paris ki jongi ban tray na ka banta ka buram ka jong me. Bahkan ka por ko Trai Jisu ngada dem hakmat ka jong me. Bamin kita yakitu ki longyeng ki bangilawan ban jungo menen ka sngi. Kenrat kidan ki bapang kidan ki basitam kidan ki ba temen kidan ki kro kata daki kiti ki basbun ki bas at ki jong me kenrat ya ki tu ki long yeng ki long sam ki bapang ki bastam hakamet bat hakamen sim ka jong ki knang bakin yo ya ka jingkwat ka jingkhia met bat man sim na ka benta ka ni ngi kerpat ya mi ko try Ngi karpat ya mi ko try. Siya jan go yan mi ko blay try kenat ko blay ko pa ko blay man sim ako haka keteng jang kasuntri ngidan reu tali ki Paris na mi ko pa ngipan bamen kor khu ko do yakikin ni ki reu tali ki Paris jangi ki badan kilang kemi ki badan apa yang kajing tan ka jangki kin reu tali ki Paris jangi kenat kidan sakilum kidan sakitem kidan sakiwa ka Paris sora ka Paris lat kensew ka Paris lat kro ka Paris lat lengkot ka Paris penusla bat ka Paris nang sirngan mangi kilong kemi jong kini ki Paris ngidan kam sibon yami ko kenrat bamen sansyari ki yeng ki sem ki jongi sibon kilong kemi ki bari khonrei sibon kilong kemi ki badan ka jingitan nam ta ki khun ki jongki hoi ko pa sibon kilong kapa ki balai bahai ki yeng ki sem jongki handai kaliang jongi kum kilong kemi ngidang yo isibon ki jing duna ngidang yo isibon ki jing sator ka jing kum tang kerpat yang mi ko kenrat bamen sensyar ya ka yeng sem jang kilong kemi jongi hakini kin reu teli ki Paris kum jo kenrat ngidan kam baki paman sem ki jongi ru kin yo kata ka jing stok ka jing san ka jongki bakin lak bentur sikin dikiriat kiram ki jaka ki jongi banang penroi syusyo ya ka jingnya sakin ki jaka ki jongi ki kerpat atra kenat ki kun samla jongi do kumjo bakin seu thu ya ka jingnya ka jongki ka bas kem bakin pai sami ko Jisu sibun ki jing don kam ki jongi ki bangim lak ban yer bantang hakmat jongi ko trai mi kham tip ki ek bro ki badan selendet ki jing berkat ka jongi nakabanta kani ngi kerpat ya mi ko try Ngi karpat ya mi ko try. ngi sngongo ya mi ko Jisu Ngi songo ya mi ko Jisu. ngi e ya mi ko Jisu Ngi e ya mi ko Jisu. Trai Jisu bakrau badan bor melong ublay unong pen em jongi unong suspa jongi pat unong ai jong em Jisu ngayang ne khmat jong me ko kenrat badan bor haga kerteng jong kason ga ban reu ka bangidan sandli ki Paris ka Paris nong po Paris dan Paris siang Paris bernihat bat ka Paris kadhor Jisu melawan ya lam sibun kilong keme ha kane kasngi ha kane ka dorbar pelun ngi kerpat ya me kain ko kenrat be ye
bandang lami ina kene kejaka mame men senran bat men leit rengkat bat ngi kilong me baro syaki pares jongi bangin la ban pet kiem bangila ban pen skam ya kejenget kejongi haki yang kisam kristan jong ki pares jongi baro santeli Jisu bakordor ai bor mame long mame ukenran ai bingin yo kejengi trailang bangin dontang kejengkermen bamame men yalam nanti yangi kamtam ya ki pares pris jongi baro sangot ya ki father baro ki bayarap lang ha kejeng trai ki pares ki sister ki babu het ketikes ki rang ba balang bat baro ki nong trai balang go Jisu bi to ai kejeng kersan bor kejong me bangila ban pen saai ban pen hembyang ya bun ba ki mensim ki bala peja ki mensim ki bala jengai na me ki bala klet ya me ya rab yangi kan rat be bangin la ban wan ra byang ya ki sya ka balang bat sya kejeng tip bri kejeng tip lei Jisu badan bor mame ubelong blei ha ka sun kejongi ngidon sibun ba ki bompat tebat ki bompat itu ya me ki belong ki Hindu ki Muslim bat ki wei ki bompat tep ya kerteng bakrau jong me ingkerpat ya me kene ko por ko Jisu to kringi mame to ya lam mame ki baro iwei pe wei bakin tep ya kejeng krau kejeng long blei kejong me kerku kerdo kenrat be ya ka zon jungi baro ko wei ai bingin ya trade da kejing ya teli da kejing kermen ke bakrau bangin job ya kejing jong ne ke pertai bangin la ban light ne ki pop bat bangin pai ki khmat jungi baro shau try Jisu ko Jisu kenran to dang kerku kerdo ya ki yeng ki sam ki jungi ha zon jungi kat badon kita numyeng mame ko Jisu men long usim bat men long kenran ngi kerpat ya me ko kenrat be bada ka jeng klan ke jongi ha ki balang snong ha ki pares bat ki zon ngin penlong ya kene ka archdiocese jongi ka bakrau ka baklan bor ha ka kerteng ke jong me leng ba ka jing alam lenti jong leng do sat ba ha kli do jongi Archbishop Victor leng do Jisu be ibu kejengker pat hame bat nginget skam ba men skau men skap ya kini kejeng duai kejong me jongi tungin yong lang ya ro me ko Jisu Ya ro ya me ko Jisu ni mane ya me ko Jisu mane ya me ko Jisu ni kermen hame ko Ni Jisu karmen hame ko Jisu ni ya me ko Ni Jisu ya me ko Jisu hublai shibun ko Jisu Bless you bon ko Jisu Ko try Jisu bien ngadam da kejing songu ko bakrau ha ka kerteng ke jong mi ngayang hang ni ngadam ngon ha khamat jong mi kan rat ba ien na ka benta kerpang na ka benta ka zone 3 kan rat ba ien mila hikai yangi mila ong yangi to hikai phi na nga na ba ngalong ba jam nut bar bas ngauret ka do nut ha khamat jong mi ko kan rat ba ien ngatarwa na ka benta kinong tray baro hapo kazun jongi ki kanthei baro kinong kitkam baro na badai mame ko kan ran bajiet yangi om mangi ki bajiet ban syakri da kamon ki jongi lamda mame mimon yangi ban long ki syakri ki jongmi te kan ran ba ien ngaduai ha kan ka por na ka banta ka jing ien ki jing yatali ki jing sngoret ki jing pendemar kaliang kan don ha ki do anut ki jongi bagin sinsyar iwei pat kam tam yalade ya ka da ka bangibut ya ki jing hikai ki jongmi na ka banta kan ni ngi karpat ya me ko try Ni karpat ya me ko try ko Jisu biit ha kani kepor baro ngi khot ya ka kerteng ke batiang tam ke jongmi ngaru ngayeng ban khot ya ka kerteng ke jongmi trai namar melong ublei kupa badon bor bapendap hangi ya ke baro na ka benta ka jing im bensim jongi kenrat basbun ha ka kerteng jong ka zun 6 ngawan ban bu ka jingker pat hami
banduai na kabenta kilong kumi kijongi ki badon ha ki ying ki sem ki bamla ban wan shani ban wan shim benta hendrei ki trang ya be trai ban ya kendu bat me ban pan bor na me ban wan shim benta kum kane ka lempung ka bakrau ka ba ka archdiocese jongi kaya lam bat ka ai ya kata ka bor ka bansam ya ka tin ublei ha ka jing im jongi kum ki kan thei ki long kumi ha ka archdiocese trai basbon ngaduai ba ki makiru lengba kini ki sur kini ki jing pensawa ka ba mangi ngelayo seu menta makiru kin sayo ngau lengba ki media bat kin yot kaju kata ka jing tip ya ka tin ka bakhut ke jong me ai ba ka jing don ke jong me rengkat bat kilong kumi ke jongi baro ha ka sun 6 bat baro ki ha ka archdiocese makiru kin ya long ka way bat makiru kin long kita ki atyar ki banwan ra ya kata ka jing shai ha ka long ying long sem ke jong ki leng ba ka sur bat leng ba ka tin ka bakhut ke jong me ngaburu ka jing duai kerpat atrai na ka benta ki long kumi ki bamat ka jing na ka dau ka jing pang ka jing shitom ha ki ying ki sem ke jong ki kham tam ki basa riu kan thei ha ga zun jong 6 jongi ko trai ki don shibun kum kita ki long ying ki bamat ya ka jing kham tam na ka wei ka long ying ka bahapo ka parish jongi nong po ka don ka bamat ya kata ka jing ka bakaya kendu ha ka baki kun jong ki don kata ka jing pang ka balakta ka jing mut ka jing perkhat la ki bun snem menta bat ki kun ki don la kumba laingut ki bamat ya kita ki jing na ka dau ka jing pang ka bakta ya ka jing mut jing perkhat ka jong ki trai basbun ha ka ni ka pon ngawan ra hakmat jong me ban ai ka jing duai bakar pang na kabanta kane ka kemi kabala no hakarta bat kabala ban kata ka jingkit ka bakhia ha ka jinglong temen ka jong ban pen bit pen biang ban pet ya ka jing don kam tam ya kita ki khun ki badon ha pedeng ka jingpang ya rap ya ya kata ka bor ban it syame ban shania hame bat me men kita ko trai ya kata ka ying ka sem bakin yo ya kata ka jing klein bakan jamen sim bat kum juru ka jing koit ka jing khia ka baki don kam ngaduai na ka benta ki weiru ki long ying ki bamat ya kum kita ki jing ai ba mami men don ban senran ya ki ko trai ban ai ki ka bor ka jing klein ka jing mut ki jing khat bat kum juru ha ka jing don kam ka jong ki ngi kerpat ya me ko trai Nye kerpat ya me ko trai ko jisu bachang tam ngadem krop haki kejat ki jong me ngade ke khon ki jong me ban bun sien ngapen snopsi ya me ko jisu be haka kerteng jong ka zon saben idon santli ki parish ngidwai kerpang nakabanta ki long ying long sem jongki ko kanrat ba kumba mila ong borobor hangi kajing suk nga ino happy kajing suk nga ai happy ko jisu ba ngikwa kenya kajing suk jongki ying ki sem jong ka zon saben ki jongi bun sien hak ying ki sem ki jongi kajing suk ka bayadei kuon batla ka kemi batla kupa kajing suk ka bayadai bat chitnga bun sen yim don ya kata kajing suk haki yeng ki sam jongi kum nokin ken rat ngin la ban ya ro bat ban pendon burom ya me ko jisu ba ngabu kajing karpat hakmat ka jong me to wan jungo ya ka zon saben ka jongi knang ba ki yeng ki sam jong ki long kemi jongi kindap da kata kajing suk ka ba me milakular hi na do nong kong kisngi ko ken rat ba to ngap jak jing duai ba kajing karpat ka jonga ngakerpat ya me ko try jisu ngakerpat ya me ko try jisu to don lang bat ki ko try jisu to don lang bat ki ko try jisu ko try jisu be
ngadap da kejing sngongo ka bakraw ba melapan la yang ban wan bandem krup ha kejat kejong mi ban pan bat ban kerpat na mi ya kejing don kam jengi ki kentai jong ka seng kentai ka thalik zone 7 hau no sinam ban wan ko pa kala dei ka por yang i bangin penthmai no iki nongkit kam na do ga zone bat hadu santeli ki parish namar kata ko Jisu ngakar paret dakmat ka buram ka basbon ka jong me ba men say ki long kemi ki ban treasure hem na ka benta ka kam ka jong me bangin la ban pentelon ya ki kam ki ba day bat kamon ka jong me ko pa khnang ba ka balang kan la ban nang kiu Iran lang ba ka jing tray sitom bat ka jing ya day jung mot jingi ki paralong kemi baro jong ka seng kentai zone 7 ngi karpat ya me ko try Jisu Ngi karpat ya me ko try Jisu. Ngawan raro akmat jong mi ko Jisu ba i na ka bentang baro ki ba pang ki ba sitam ki ba tangan ki ba kerdo ki ba jenjar ki balanan ko kenran ki ba khat bat karpat ya ka kerteng ka ba kuat ka jong mi nga karpat kenran ba men ngap kenran ya ka jinggar pat jong ki ba men kta ya ki ko kenran da ka sang tiblei ka ba kuat jong mi ba kin yo sisendan ya ka jing ko jingkya ka ba ki dan kam ha ka men bat kam tam e ha ka men sim ngawan raru hami ko Jisu ba it na ka benta ki tu ki long yi ki bala jngai na mi ki bala sak mana ka jing it jong mi bat ki bala klet ya mi Jisu ba it mala wan shaka pertai ban wad ya ki basak ma ba men wad ya ki bala jon Jisu ba it ngawan ra hami hakmat jong mi yakini ko kenra tu kring biang yaki syaka jingkala ka bamun ko kenran khnang bakin yo biang ya ka jing pen mai ka jong mi ngi karpat ya mi ku try Ngi karpat ya me ko try. long kemi bi e jong ka zone 5 hakni por to pendam lang bat nga hakni ka jing doi ho oi ngam long ka babit dor banwan na khamat jong mi ko kenran rei melong blay basbun blay badap dak jing ai e blay badap dak jing ma e hakni ka por ngin ong lang ya ro e mi ku Jisu Ya ro ya me ko Jisu. ishania hami ku Jisu Shania hame ko Jisu. ngi karmen hami ku Jisu Ngi karmen hame ko Jisu. Jisu be in ngi ai ka jing ya ro ya mi namar melari melasumar yang ibai pa ibai gilong kami bangla yo manukan manilum lang ka lempong ka darbar pulun jong ka senjok ikan thai archdiocese dai mami ko kenran bla pelai yangi nakino kinu kijing kadang bangin yo ban sim benta hakani ka darbar pulun ka bakraw jong ikan thai Jisu bin ngi kermen ru wat ladang ngilong kemi ki badap bun ki jing ha ki jing im ki jong ngi bangi kendo rei ngilong kemi ki bayaisha da ka bor ba ta ki jing rap ki jong mi ku Jisu bi in ai papa ro kilong kemi ki nom do jing kermen ha ki jing im ki jong ki wat ladan ki jing ki ba ki kendo la da ka dei na liang ulong na liang ki khon kham tam ha ka per thei ka ba menta ka ba bun ki khon samla jongi kila jot kila pra kila do jing kan men ha ka jing im ki jong ki nrai mami ko kan rat to ai bor ai min sieming ki long ki bangin long barbor ki parlok ki jan tambat ki bangin la ban lam lenti tenenti ki hak jing te breu te blai hap deng jing do jing kan men ngi jong ki Jisu bi hak di ka poru ngadoi ka pang namata ka zone 5 hi baro ko we namata ki long ki baro namata ka yeng sem baro jong ka zone 5 hi baro ko we ya rap ru yengi ko kan ran kum ka zone 5 ngidan ka mission ka bangilas dang na do men sem snem ko try Jisu bi
bangin sinai ki ying ki badong ya rap yengi ko nrat o news nemru ngila peteng biang ke ni mission ke jongi hakani ka por ngai ngo ai dem ye mi jusu man mela lam len ti tenenti bat mela pha bun ki long ki mi ki long pa ki dong Christian jongi ki bar Christian rat ba namata ke jing tmu ke jongi kumbau ipada tei bor lo ominen haba phile ki kam jing isnei gamut phi duai tinggi nget skam ko kan rat ba kan ka kam ke jongi kan ai peteng lak peteng dak bale bun ki kam jing isnei wat la dagi long ki mi ki basitam ki baduna hakayo ka kon rei dak jing telilang ila ban le bun ki kam ki baba na ka benta ka burom jong blai na ka benta ka ni Ngia ro yemi Jisu. Ngia ro yemi ku Jisu. Ngia nam yemi ku Jisu. Ngia nam yemi ku Jisu. Ku blai shibon ku Jisu. Blai shibon ku Jisu. Try Jisu bait. Hakadi ka klimat ka bamenta. Ngawan ra kerpang. Ya ki parish priest ki badon hapo ka zone 5. Ya ki katikes, ki rangba balang, ki nong trei balang, ki nong kitkam, ha kaseng rangba, kaseng kentei, bat kaseng samla. Pa ya ka bor ke jing start, ke jing shampang jong mi. Ba kini ki batrei ha ka zon ke jongi, kin la, ban syarai, ban yalam, yalaki kenhun. Ha kata ka lenti, kabala ban ra ban pen priang shu ya ka khubor ko bah ka jongmi ban pen scam shu ya ka jinget jongki na ka banta ka ni karpat ya mi ko try ko try Jisu bi ye ngi ro ya mi ngi sengongo ya mi ngi ai ka nam ka burom ya mi ublay ubaid bat ublay ubay sunay ubadon hang neringkat bat ngi kumba mami ku kenrat melong uding ba mi kuha yang ngi kitanat ban yaso bat mi kumta kani ka klip mat ku kenrat ngi kuha ban yaso bat mi lingba kani ka jing duai jongi ngi sngongo yami ku kenrat ba mi la khot yanga ban trai ha ka son for ka son ka ba jangai na do ka thap khap ri boy shado shatai shatam khap Bangladesh ku kenrat be je dak jing jong me dak jing yalam lenti jong me mela betel lenti ya ki parish ki badon po ka son jongi bakin dab dak jing ya teli bakin dab dak jing ya trailang kumta kini kisnam baro dak jing ya teli ki la trailang ban pen roy ban pen ay ka nam ka burom ka kerteng jong me kenrat be je habangi lek ban jingo ya ki ying kisam jong ka son jongi ngek kendo baki don sibun ki long yeng ki badon hepedeng ki jing shitom ki jing ka baki kendo kadai hakayo ka kot hakaliang jong ki jing sim hakaliang bakim la ban pen bet ka shong kha ka shong man namal bakim ya kendo bat kita ki paralok ki badai na ka jo ka jait niam ki don hepedeng ki jing ki babun ko kenran kum tangi wan ban IT ki ne ki long yeng baro jong ka son fo jongi hakikti basbun jong me hakikti ba jong me ba me ko kenrat men ai haki ya ka jing kot ka jing khia jong ka met ka men sim me ko kenrat men don ringkat bat ki men sanran ya ki khnang ba kin like na ki jing kin like na ki jing shitom kham tam kin like na kita ki jing perkhat ki ba bun jai ki bala ban ya lam baklai ki jing jong ki long me ublai long me kenrat ba pendap ba pen biang ba ya lam ya ki jing jong ki kum joro ko kenrat be je ngio I bah ka son jongi kamla ban pen mi sibun kiling do ki ban chakri ya ki pai jong me kum tangi karpat ya me ku Jisu be je ban men khot ya ki khun chin rang jongi ya ki khun kan thai jongi ban trai na ka benta ka hima jong me ban trai na ka benta ki pai riungai ki ba me la aya ka balang ba khoj jong me khnang ba ka hima jong me kanang yara ka ne ka perthai pendap yang ida ke jing yateli pendap yang ida ke jing pendap yang ida ke jing ai jong me bangenang roy ke jing ngenang skam ke jing bangenang dab berbor da ke jing ai jong me
na ka benta ka ne ngi IT hame ko try Jisu Ni IT hame ko try Jisu. ngi karpat ya me ko try Ni Jisu garpa hame ko try Jisu. Ngi duwai bat ni IT hame ku try Jisu na ka benta kinong sharai balang hakasun jongi ki father ki brother ki sister bat baro kinong tray balang try Jisu ba e ngi duwai ai ki ka jing kot jikya ai ki ka jing start ka jing shampang bat kham tam senran yaki yarab yaki pakinang la shushu ban tray nak benta ka burom jongme nak benta ka ni ngi karpat yame ku try Jisu Ni garpa hame ko try Jisu. Hakani ko pon khot lang kiling do jangi. Ngini akaner kti ban wai nam ta ki pai ba yang baro. Kiling do bi wat khamat man kaner kti ya ki pai ba. Kini long kmi long kpa ki kun samlai khanarit baro. Ko try Jisu bi ya khamat jong mi. Ngat wai na ka benta kini ki pa jong mi belawan sim benta kani ka jing le niam man ta ka si. Ko kenran ngira hame baro kilong kmi bi jangi. To pen kami ka jingnya juki ko try. To pen kami jingkar men juki ko Jisu. To pen kami ka ji juki ame ko Jisu. Bakin e du wei pan. Ko Jisu bi pelai lut yaki. Na ka jing syate syakum joki ni ke bor pertei mariang. Ko try ai baki ka jing ko jingkia. Ka jing kemen ka jing suk. Ai ki ka jai e bakin im hai miat. Kini ma ka jingkar men ko try. Habangin sedang kani ka senam jubili, bangin rong ka senam jubili, arajara pusan ko kenrat, ngin yat de ka jingkermen, ai bagi pai ba bero, badan hani, kilong ying long sem kini ma ka jingkermen, ki kmi ki kpa kini ma ka jingkermen, ki kun samla bero kini ma ka jingkermen, ai ki bapang ba stom kini yo ai ka jingko jikia. Ai ki baduk ki barani ki dap kin biang daga bor ka jingkar khu jome ai ki te badana pedang ka jing e cha te cha kum ha ki bor jing dum jing pen shoy ki perthei ki yo ai ka jing lai loj papura ko Jisu bi chan bor ki ni ki pa jome ki long ki mi baro ki long pa baro ki kun samla ki ling do ki roniam jangi ki no yalam jangi baro ai ka daga bor ka jing pethamai ya ka jing kan men bale i ka mon jome Bekrat ko try ki bor jing dum ki bor jing sneu yok soi boman ki jing sneu jing sme jo kan ka perthei Bekrat ki chapa sep ka ski jing ngan upanai bichuan pesaja pel nga pel kho pel leng ta ding lore niang bare niang jo ki pa jo mi ai ba ki pa jo ngi kin dan ka masim ya tilni masim ya ye masim ya ma masim ya ya lang de ka jing kermen bale ka mon ba kho jo mi ngiro ya me ko Jisu ngiro ya me ko Jisu Yeroi me ku Jisu kabura mukpa barkhon barumen siem bakhon en yero baran pendan buram malakapor shim ka jingruai sis pa nyup kandai tong indam ni mani ngin pelaj jemot bandam man mani Jisu de ka bayang lang kat bala banda ka jiru play ruai jami ni ka jiruai tong indam ni mani hakmat yung Jisu ngin mani Jisu ni roi u Jisu dengan dengan cirwai tu ngin dem ngin mani
Tungin yadwai ko try ko belay chungi ganega sakamen bakrao iwan dama kamaru Jesu Kristu kun jong mi o balawan long brio na kamaria tesoti bar balashaya ban penim yangi tuai badaga bapalai ka chingai ka chingiai ka chingisne chungnong penim ngin yo ya ka chingim bom chukot ngi panya ka ni of Christ utrai jongi Anyero pan pendan borom malakapor kaburam okpa barkun marumen sim bakut Kanama jingwai balai spa khat pra. Lai spa khat pra. Karwai ha shintor, karwai ha donun, ngayat na kalenti. Kasi ha kikman, kasi ha donun, kalam jing shai halakasi. Lobat lur kilum kade, kiel do baroshane, kilenti singkin pertay. Lambarok hadu shabne Karwai ha shintur, karwai ha donun Ngayad na kalenti Kasi ha kikman, kasi ha donun Kalam jing shai halakasi Wala ka yong nge Akarmen miskila shai Kalenti kadungan kalambet shari jing shai karwai ha shintur karwai ha donun ngayat na kalenti kasi ha kikmat kasi ha donun kalam jing shai halakasi yaniyat lenti dingna Maria kit jinkit bakya Ya kulok yang in kit le Ya
Hashintur karwai hadonun ngayad na kalenti Kasni hagikman kasni hadonun Kalam jing shai hala kasni Pechaprang Kristan wadir Weryang isha jing kawai Ngin shong tat ngin yo shong so Anak boy ha ying utrai Karwai ha shintur karwai ha donun Ngayan na kalenti Kasni ha gikman kasni ha donun Kalam jing shai hala kasni Ngiro yame go Jisu, ngisongo yame go Jisu, ngipendon burom yame go Jisu. Hadir mila ai kango kadam kebakrau yu belai terai kerat lembai keng sakramen bakhuj. Tunginang yai puson sa kendiat halor kapang jong jing duai. Kumbang ila duai pong menela bak pang jing pa jong belai jing isla perthai ban kamai ye kahok jing tin. Ngila peru na kitab ban kong kisiim kelanong kebalai. Kedekot kawan riu terter. Habau belai loong Solomon ko Solomon pan ka mi kwa ngan ayame. Solomon tek ha ka jing khu jing skur man siam juwong. Ko belai mera perlong siam yang ha cakau David ukpa jonga walang long tang khna. Ai yang ta ka jing start. Ai nga ka ta chrampang ka buit ka berman tip ka ka babahabat ka ka basliu. Ngitip barok bla tho Bible Ublay sultan nat hado ta kata jing dua jing Solomon yang jing pan jing Solomon wong na marbela pan jing start om jing im jing nusun om jing spak pau ngan ai ru ya me ka ba mem chama pan ka spak ka pau ka na berbro 4 don si man ya kod bor jing start jong ni ban ngide ban ken mau ruah ka dekhot ka ba khat lai ban khat sa ublay long men yo ya ka ne ka dan jong sim mesia kat ba me dang ya hak lentia komba udah bit ukpa conga come rale dada membat chu mendukno ngitip ru Solomon hak lenong bakhat wei kitab ban kong sim sulabat chu ulas dang man mani bele thau ulas dang man mani ki bedai bat ki wei bat chaj beriu hadu ba bele wong ko Solomon na mar memale ikane mem su nyau shu kum conga ngan kne no ada sisya ya kane ke khats iem ngan ai no ak sukri jong me Ngitip hapedeng kan ike ai berkhoj. Hawa berela thau yang apa dia pi ka dor jong hi. Uwei na kita ki khnai trap. Nong ya lam barang bado bagateng Lucifer. Ya kata ngilam na kitab cing penpau. Lenong bakat ad khot banyau terter. Ha ka bolong udon kita ka cing kwa arha. Ban kene jubor ke khet da ublei. Ya ke khet blei. Ublei la paru ar khangel Michael. Banile persyai la ke thma happening hang ne kan jingki Lucifer la syarem no la kalong usain kulong la kalong syaitan la kalong uya cakor balawan ban shet ban phon pat yak perthai kumno ban shet ban phon perthai ban kamai yak spa da baba mi kulong brio hadin jing sya alam bakla une usain kulong de ujo bra pen shoy yak em ban bam yu so adong ni pulen kitab censet kulong balai Uneu jo sen kulong haka tin kasi jingi wong thlen lawan setorong skor jo brio ban ka mai ya ka spa bam klong brio hadin la sin shar le ka pap sin shar ka sang ka hakala phet la dum ka perthai hang tau brio sa ka dum kal ngo ton jing suk suk dei hang ne ka nyu brio ba bela ka jong jing bakala ulawat biang kilat klenti kumno ban ye kendo kumno ban ye sham bang yo blai ban ye kendo bang yo blai hapedeng ka kulat ublei la pha urang keni urang phuar ulum boj ulum biang nekrem na met nekrem na tangom bane ka hok bansa ka hok ngan le xiao yi ka hok le xiao ji lawan ka hok lawan chai ngan nam la chu ban kren ngan kit ngan ba tang sipor hado ban wan ta bala awaya usuntai ubulot ukendram ulendan usimpa semsong sim long dong pun wan kit kala ba khalai kala ya khia ka chen khun riu ndarawan utang ngan nam la chu ban kren
Deyang ni wa ublay la seng ya kata kaniam tip breu tip lay kaniam pan hukum abjong halor kone ubreu usdang pat menta banduai lasdang banduai rewat pedeng kataru lawan umsela la bakit hado banduan tau khun bamarwai ju utrai ju jusres ya bamanga bat ma ping idang sudah mane metat na kani hakani keduan kedupat deune kemala pusan lang benit bat kidelikit kum no blay lahi kai ngi banduai habau blay u ai kaniam u ai rengkat bak kicing duai na tak dau bang ya thong te nak si thi ban kong chong pulur sinong thasli kawong wat pep banduai tu duai barabor kacing duai kadai kicing keren janga bacong pi baru blay Syusyuru ke thi jong polo sinong thasli ka kelenong ban kong dekot barabor ngiken mau ya pi ha kacing duai ci namar ngiken mau klemput dak maru blay ukpa ci ya kacing trei jong pi bat syusyuru kumbayo slow metat na gospel swa kacing mani sakramen gospel cu Lukas long kat pra iwe du pra wong kumno kada khapang ki dei banduai berbor bat kim dei bandu cing kermen hadin mangila sa sensyara ka bodong cing dum ban ka mai ya ka spa da babam le ngim tip su ndai dei deng ba chong ka cing duai ba manging ila ban gedo biang yublai kom bla duai usim Solomon ngidei banduai berbor ublai syuk si thi jong polo seki roman kelenong menekong dekot kendai di sepokong mno ublai yo bang ngamane ha kemensim da ka ya labi gospel khun jong un sakhi ngajukan mau pi berbor ha kecing duai jonga mentat ki presiden bat kilong bat sekretari jo gizun beper kila wan ha khmat kedwan ban penlong cing duai na kam ta ki zun jongki nam ta ka ying ka sem jengi baro iwe pi we kajiduai ke digalong bakungsan bergodor hado kata-kata. Syosyo polos bakoi ngitip udai wei du riu senar ba una penistom ben kirtan. Hadin mulai kendo yau bujisu ulalong breu jong cingduai. Sithi juwi cikenong kolose lenong basau du khot barwon. To minat banduai. Tu da penlek cingmod habaduai. Bat tu duai da kabensim aingu. Tu da penlek cingmod ha kecinduai. Kum ila puson lang benmit ha kejing mani sakramen ringkat bedelikit kum no pengen puson ha kejing duai ketin jungi syosyo nu jo polos wong to duai lem nak menta jong iru bau blai udu pleh ni ya ka kherdop jong kejing start kolase kelong basau khot balai syosyo kelong basau khot sau pasan bau kum lo to duai bangedup la ban kren syayaka kum bangadei ban kren tulek sian na biadei ban nabar tu duai bangedup la ban kren syai ko pi kilong keme kilong kepa ko khon samla bai ban mangi bro iwe tongin duai ban kar bangin la ban yo iya ka jing syai bangin la ban su tho i jing syai meneng la pusan bang baro ka bau blai uthau ka lom bha sudah ndai na mar ba manging la cengai no blai ngilas dang man pendon kam bakla ya kata kecing ai jong blai bla ai hangi ngim kenjok tin no blai sya ben lek kenu kam na kata kadau ka syong hop do duai klempep duai barobor ha bangilek kenu kam ha kacing duai kadai kecing pen pancing syai cing no blai kadai cing pan bor cengi no blai na mar ba mangi matang ila syai alam baklaha kecing kwa brai lane cing kwa long krau kwa long he kumbai archbishop na penken mau beng wong uji su beruang tu hikai pinanga na banga long ba jem nut bat basungurit ka donut syusyuru ngipulena ka gospel jong Lukas kelen jong Matius kelen nang ka ba apun re khat sa huai wong komno tu syarai bat tu duai wa pin nam liat ha kecing pensoy kawai ba manga ba pi ngila kom ong ka tin kasi menei archbishop ka pod ai jing kada men mesti blong u Jeremia nong itu lupa bakra ki nong itu lupa bakra dei tam ngila lu hangi ki khun nyau trap ngila bon ki nong itu lupa bla dap kren syai ye ka ai ban jia kawai nak jia tu lupa jolong syabong komno habatan kasuk don kamah mentah kecing ma yang ini namar mengila kuak kata kecing sup namar mengim kenjok ketin ngim duai ni bersua mengin lek kom genuk sa mentah kecing
ngi kendo balai ke pang ke balai pujat kuan ber ni ngi la cai tu bagi la istat yau kan bat alang kha jaga begini tiu kan bat ban pha tu kan bat kini kelas bo ngi ai de tu kada widing ti pan kam sup ka tu kala bat ke kelayu kelabi hang tu ka rep long shu ka cing cai tu than ka sup don kama namar bangim pendon kam hok yaki ke klem ublei lo ong syai kitab Genesis pin yo ya kabam pidei ban mi kum sep mentapan ngimi sep shu namar bam ngimi sep shu yo cing pang sini yo cing pang bipi ke balai pujat ke cing pang bangila than plat ka sup bangimi mi sep shu tinta ka daw tu duai tu syarai pikir yai ab kenang baka ke bigle ka cing duai klem ka kam kaman ra cementoi kacing duai kamot kacing ya jan janga bat jeng pi bat ublei kacing ya jan jang pi kacing duai chu polos ba khoj ki raman lan nong ka ba khat ar khai gong tu kermen da kacing kemen tu yais sya ha kacing jar tu mi not bat duai tu ya rab lem ha kacing non kam jengi prabangai tu long ji ba kloi ban khot basa ya ki wei chu polos ba khoj cek liti si thi chu chinong Ephesus kelan nong ban ri khat phra tu duai man kapor bat kat ba yo kala tu pan bat kat pat hau mun sim wat pep ban duai berbor da ka cing pen lech cing mut na ka benta baro upolus uban khia ngi cing duai chu si thi chung u chinong Philippi kelan nong men kong khat lai bat basabong nga ai ngo yo blei janga man kapor ba kan mai pi ban man kapor ngaduai na kabenta jang pi baro ngaduai da ka cing kemen ngaduai di jiben si thi polos pian chinong kolose lenong nekong khot balai nga ai ngo barbor yo blai kpa jang utra ji Jesus habang ngaduai na kabenta jang pi ubreu bala cingai na ublai ubreu persya yo blai hadin balai gendo yo blai bong ko Saulus balai me pen stomben janga ya kendo yo blei ba im ta usdang men im kata kacing duai bad ukun tu yang apa pi baro bangin long ki brio ba dap da kacing duai wat pep ban duai habanga ile kai habanga trei ngakta habanga bam gadi di ban duai bad kacing duai jing iru kam dei ban yalam bakla yang kacing duai ngidon kam ban da pen lek cingmut dei ban si duai tang dep dari tungin duai bo boleh kerpui. Kau mau yang kacing duai kadang kecil kendu cenga cepi do boleh. Teng kami kacing duai balai ngidon kam banduai. Balai ngidon kam banduai. Kacing duai kalong kum ka cing recharge biang cengi ya kamu bai balalut bitring ha recharge. Tikum juru teng abang atron habang ngadon kam kacing duai. Uji sudah dari ublei wong tu syarai bat tu duai bapin nom lihat ha ka jing pensoi tu blei jong jing i unang kerku kerdo engi ublei no penbit penbiang na ka beta jen kam jeng ab pi habang i duai barbo siam nuksa ka wei biang bangyo i bar khoi ya ki peliar football ki bedai ka thlik jongi habami emadan dak keding pna sengau hun bat unong pait ru ani sung singan bu tai ula duai Ringi pan ngi habang ilek ka kam ka jam tu ngi duai nem. Habang ngi duai teng i perkat oh duai mit, duai step. Oh duai sya ban bam tak ketal abiang. Syua bangan lek ka no kam ngadei ban duai. Kacing duai kadei kacing pan bor, kacing pan hukum cunga nau blei. Kacing pan cing pensyai cunga nau blei. Syua bangan lek ya kanu ka kam. Kacing duai kacing pan bor, kacing pan buik, kacing pan cing pensyai nau blei. Bau bulai uni rap ini bon pa im semakut. Tungin IT bau bulai uni rap yang abarpi un peten lenti yang abarpi. Te caj bebarok ngeliak ki lek sal ilang a berialek ngar ngodom pencrong hi cingkren. Te tu bulai hi jong cing i nong kurkudo. Tu ai bangin mi nak kena gelempung da kata kecemut tu syarai bertuduai man kapor wat pep banduai. Te ka resolution mengisim hakan ik darbar bementak bapra sengap bah nila pensyong nong rima gospel jong Lukas bangda pule mentat lenong kat pra de khot di pra tu kane kadeka resolution jongi tongin duai berbor da kacing i da kacing ngej bad da kacing syania
bat ngim day bandu jikarmen ublay un sa ayang kaktin jong blay kebalang yos ngau meneru gospel jo Matius kelenong bat nyau khot nyau terterung pan on sa yo tiet sa play wat on sa sem kam culong kam kai ladang adwai da kapet jingmut ngapan siya ke ai bodon kam ublay unom kuntai yang kum balong ka teru kuntai wat la kala pan si pan le tu nong bisya sim la bisya hok ka yai pan si pan kam du jikarmen hakapadu wong nu ngan ai noi ka hok chungka lem kum tak ruwet ti kum jur habangi duai ngim dei bandu jikarmen ringkat bat ka balang solonsar kwa sim ikene ka jingyai lenti pilgrim sya ka jikarmen tu ai baka jikarmen jom japi ka ai ta jikarmen jom japi ban poi sya ka thong jong ka jing im bom cukut ka jikarmen ka jingyai lenti jungi sya ka thong jong ka jing im bom cukut ko mila khlai ya sgi bat pi kwa ai ni ka balang jublei ka jingai kan ayu pi ka jing im bom cukut tu blei jong jing no kar khu ko ngi pi kum kilong kemi kum bai archbishop manela pensai ka deiti jolong kemi ngakumbang la ong berbor bi kilong kemi ka de giro nut na lor ba ka de giro nut kilong kemi ka de urendang jong kai met jungi la da ukpa udim ka khle hapen pai urendang la da mo ong dum khma ende urendang khle unum la ban pai te pi kilong kemi sha ki de no penya je ka yin ka sem ye ka ta him la ban len pi de ko ko dor ru ta kata pi de bokong san na du ta kata bat nitip pi kilong keme pi don kabor namar bang ngimla ban len hi kilong keme ki balong hi kendai bo kendai persen ki dei ki baduai ngi kilong kepa kilong jeseng rum chule ji kana ta kada dei mi keren beng handai jing sisya pule biang ka gospel uji suang kumno ya badan artalen multiply biang sa artalen pedon kam hok ya badan santalen ai biang sa santalen namar pedon kam hok ya busi talen ukne ina hangne ngilong mar kongpong usin rang yong kat arbor namar bum penukam hok man da kapor ublei khate no sa so khatwei la ai be khoi klem penon kam hok le jaitu bainos biang sa so sipau ha bakadut nangput kakan thei pat si talent multiply ar talent how is nem sao talent how is nem pra talent how is nem kan riu talent multiply jumtai menta kat ne kin chong shit dadai senjuk kilong pa don ni kat ne tharai tongi kilong pa rungin pedon kam hok ya kata kasap kapong kata len ke beblai la ayagi ngam la ban len da ka jing sorong so khlo ting tang pi ngi kilong do mde keren ben ben ki sister way perish lo sa trish paut li school penya tek ting ting sister poi school san ngot ringut hab ya don nomor sibor ri beli hendai la dangi pendon kam hok ublei u ai ngi kita keren uyai multiply ti kumnoi pun tahap da kam ngi duai ke shania akabor ublei it ublei berblei uni rap ngi kwa benong biang tungin pendon kam hok ya kasap kapong cui kacing krau kam dei ka kerdan kacing krau jong cing em jong pi ngin duai bi ngin thu kasap kapong bangi pendon kam hok ya kata kasap oblei lagi trei hok kata kan cing duai dengan dei nong hikai hok dengan dei nong bela hok dengan dei nong trei kam kenta pendap hok tu kenta mendei benap tai tulop benap tai bainong nomor balai long bayang gospel Matius kelong besan dapat pra ka bai nong bakrau ka abi piha beneng katakan ka thom kermen sya ka jing em bom cukut ka jing kermen sajin tu balai tegar ku gedok ha kerteng jeng cilong kemi baro ni ai ka jing balai Christmas masuk pesan thmai iwei pi nomor ka jing kenduk kumne nyinam kenduk su ha kerteng jeng cilong kemi ni ai jing balai Christmas masuk ya archbishop tungi ringkat rui council juga ringkat pi barok gelap keme ya ka parish laimer ke bala pediang subhab la pengkrek pengkrum ni duai bo blai na kit bo ke riang nam ta jogi barok badam tai barok jong pi kilong keme bad kumju kilong kepa ki khon samla tungin nyat jong ti hok em ho khnang bingin la ban job ya ka bo jong jungdum ka bo cuman sa sin petkan mau biang ya ka resolution tungin duai berbo da ka jing da ka jing bat da ka jing shania bat ngim dei bandu jing kermen eni ro ya Jesus Christ
Shwa ban ruai kuayar. Ngarong ashim gani galat ban ang kublay sa shisen ya pi baro karpangi kilong kami. Ka Christmas besok bakaman idan puasa sautayo. Nidwai karpang ya pi. Ublay ng karku ya pi kilong kami biik. Haru bang niya siyambyang. Join ya dwai markaliang. Sungu ya kinong tray. Baro kinong kitkam kibala tray shitam. Hakani kasingi kani kapor. Ublay ng karku ya pi. Presiden Sekretari kinong kitkam baro. Baro kim de walawan si beta kani kasi. Ublay karku kardo ya pi ru bar wan lang mata kasi. Do ublay ng karku ya pi daga jingkoy jikya daga jikaman daga jingsuk. Christmas besok ya pi baro. Kuayar ya lam ka wichirwai. Kublay Shibuni Fi Father Alfred Lindo Nongbri, Spiritual Director, Jongka Sinjoki Kentai Catholic Shillong Archdiocese, Nakabenta Kitu Ki Jing Sam, Jong Pia Kaktin Ublay, Kabala Ajing Hikai Shibun Yangi, but Kabala Pinkendit Benriuru Yangi, Namarba Bunsin Hakajing Imjongi, Nisngo, Balay Kajakum Ni Yangi Kam tam hakani ke juk ba mentamo tingi dai ban long barabor ki badwai ban laj na kini ki jing e ki jing tenju ha ka jing em jongi ka ba man la ka sngi kublai shibun padar ublai undan rengkat bat pi bat nginang duai ba pindan barabor ha pedang kamet ka ba koit ka ba khia ti kumni shi sendan ban ompen slam ya kapor nga khot ya isketri jong
ka Saint Paul jong ka sengen thei Saint Paul parish ba in ngau ha ban wan chkmat ban aya ka boat of thanks bat adin ka boat of thanks kan sadon ka jing pen her lama ya ka jing pen her lama on sa it sya ka sun tu ringkat bat ka jing duai bat ka jing penwai ker khu ka do kumne ngin yo ngau ya ka boat of thanks na is get 3 jong ka Saint Paul parish sengen thei Kublai ya pibaro, na kerpat ya pibaro subhaban up wan numpa jalan, namar ngin sepenkut ngin namar kada deg ngisap ya ka kerpat ya pibaro subha kiba ngin numpa kerki banat ban ngin nai up hadu banakot kene ke program. Kajing sungu baningkong ni sap ya ngia kalet show blai try kan rat baladon berbor ringkat bat ngi baik ai bor ai min simingi bat ubala ai ngi hamtam kamet ka bakoi bakhia bangila kum ni banya don lang banya kendo lang ha ka ni kalempong ka ba ka seng kenthei jong ka Shillong Archdiocese ka pelong ha ka ni ka sngi ni ai ka ngu ka dam yo blai ba mau bala betin nanti ngi bangin na shisha ban pelong ya ka ni ka sngi ka bajab da ka jing dan ringkat lem ka jong nga ai ka jing khublai ka bagkang yai Archbishop badan burom jongi ibaladon nadu mendem step bat kumjuru hadu menta ka janmit idang yai don lang ringkat bat ni khublai sibun bishop na ka benta ka jing don ringkat jong phi ka ba phila pelat ya ka por ka ba kodro jong phi bandan lang bat ni ha ka ni ka sngi ka jing khublai ka ledru shai Father Richard Majau, ibalong Vicar General. Mairu ilawan menen kesgi ban terwamas na kabenta jongi ha ya ki delicate ha menen kesgi. Ni ai ka jing khublai ka pangru na kabenta jongi. Ka jing khublai ka leru sai Father Alfred Nongbri, Spiritual Director, jong ka Shillong jong ka Senjoki Genthai Catholic Shillong Archdiocese. Baladon nadu menen janmiet bat kumjuru hadu benta kasngi ka bapelai asngau ya ka jingkran ka bamai ila ayangi halor ka phang wat pep banduai kublai sibun padar ublai unker khu yephi ngi airu ka jing kublai ka bakang ye pada Teles Forest Nongrang is spiritual director jong ka Senjoki Genthai Catholic Shillong Archdiocese Sunwan badadon ringkat lang bat ngi nadu menen kasngi bat kumjuru menta kasngi balawan bandan lang bat ngi hakane kasngi bat kumjuru ibala terwa ya ka masker pang na kabenta ka jongi hakasgi ka bangis dang ya ka tridum ka jingpen kre jongi na benta ka ni ka dorbar pelun ni airu ka jing khublai ka bakar pang ya I Father taibo lingdo ibalawan ban ai ka jingkran menen kasngi halod hangi haki delegates baro halor kapang haka social media kat ngilayo sibon ki jing mentoy lengba ka jing ai ka jing kran ka jong I hakanik menden kasngi khublai sibon fara ublai unker khui phi ngi airu ka jing khublai ka bakar pang ya I Father Tobias Kharngap kenta ibadai I parish priest jong ka Upper Shillong parish ibalong ikpamin sim inong aibot inong aibon na kabenta jongi habang ilawan banya kendo I ban pensngau I baka dorbar pelun jong ka Senjoki Genthai Shillong Archdiocese kan salong hakapas apa kumbaki lajiat na kasunwan bakan long ha apa Shillong parish ipada da kamin sim ka bakamen da kamin sim ka bakelut ila ong yangi ka pilaben ngi pedang sobhaya kata ka jingwan jo kata ka dorbar da ka mensim ka bekelua jong I baila ong ya syaprangi ki kam jo phi baro bat ngan ye don ringkat bat phi shisha ipadar ila don shisha ringkat bat ni ila ai boy ngi bat kala long kum ni kum bakal long ka dei da ka jing ya trailang jong ifada parish priest
kublai sibuan pada ublai undan ringkat bat pi nya airu kajing kublai ka bagerpang yaki assistant parish priest ifada Genesimus neng nong bat ifada Yohanes kang thorem makiru kidan rang berbor ringkat bat ngi kublai sibuan yakiru kumjo nyai kajing kublai yakiling doa baro kibalawan mendem step ban terwa masker panglang bat ngi sibuan ba kilindo kilawan mendem step bat kumjuru yakiling do kibawan menta kajan mit kibalaya don lang bat ngi hakane kasngi kublai sibuan pada ya pi baro ya kiba mangi ngimla banjar kerteng lut hakani ka pot to simba kani ka dei ka jing ai kublai ka bakerpang nakas nangi ya pi baro ublai undar ringkat bat pi ngi airu ka jing kublai ka bakerpang ya ki khenna duwan kibala don lang bat ngi kibala penpo penpieng ya ka duwan kublai sibuan ya ki ngi airu ka jing kublai ka bakerpang ya ki samla na umlingka kibala ay ka jing syat ban yalam yakiling do syaduan bat kumjuru hakapo jing turwa kublai sibuan yaki kun samla ke balapen krea yakani ka program ngi airu ka jing kublai ka bakerpang ya sister superior na isi convent bat baro ki sister ki badan lang ringkat bat ki hakate ka yeng hakon ben ki balak kloy bat ki balak syak sungo bhayangi bangin pendan kam ya katai ke jaka jongki hang tai ba nakabenta ban sa ki delegates kublai sibuan sesa ublai undan ringkat bat pi ya ka jing sben ka jing keluat mesiem jong pi ngi airu ka jing kublai ka bakerpang bat kumjuru ya ki sister na AC konben makiru ki balong sisa ki bakloy ban yarap ban penpu penpieng ya kan dia keduan kat nu kalong sisa ka ba itenat ka ba isyong kun ka ba isyong syong blai dai ki sister na AC konben ki bakloy ban yarap yang i ban penpu penpieng ya kan dia keduan bat kumjuru makihi kila ai subharu yang i ya kata jaka bat kumjuru ya ka ka ba maki ki don nang tai ba mangi ngila ban pendon kam hakani ski kublai sibuan sister ya airu ka jing kublai ya sister Modesta Khongpai ibadai i principal jong ka Saint Gabriel Higher Secondary School mairu dengkat bat kinong hikai dengkat bat i vice president bat baro kinong hikai kibadon hakatai ke jaka kibala ya aisob hayangi ya kadai ka school kabangilayo ban pensa ya ki delegates ngatrai baro kilas ngautenat namar ka jaka ka bai sister ila penbet penbiang na dong sedong na kabenta jong pi baro ki bawan bansa ha kadai ka school kublai sibuan sister ublai unker khu ka do ipi ngi airu ka jing kublai ka bakerpang ya ifada Stybak Wajri but ifada Joseph Rai makiru kumjo kila sya sobha yangi but kila ai kerpang yangi ka jaka ka badan hang tei Saint Paul Seminary bangin penyang ya ki kali na kabenta ki bawan ban simenta ha kan ni ki bawan ban simenta ha kan ni ka dorbar pelun kublai sibuan ya pi pada ublai undan ringkat bat pi baro nya airu ka jing kublai ka bakerpang ya ipada bajensta ibadai erector jong ka Saint Xavier Minor Seminary kibala Saint Xavier Minor Seminary kibala syak sobha yangi ban penyang ya kejaka nakabenta ki kilingdo nakabenta ki BIP ki bawan hakani kasngi kublai sibuan pada ublai ya pi baro ublai undan ringkat bat pi nyai ka jeng kublai ka bakerpang ya ibaro ni viling do MLA MDC jong ka Milliam constituency mai ila kersyan met bat mensim ban pelong ya kani kasngi ka bajab ila yarap sibuat yangi hakaba mai hi ngitang syang bakandan kani ka dorbar pelun ila ang kaikong pidan kam ila yarap yangi ban penpha ya ka hall ila yarap yangi ban pensna ya ka podium bat
Shibun sisa bat yaki neki syuki ki ba mangi ngisang barang iya ban syang kidai lemba ka jingerap bat ka jing ai sobha ka jong i bat shibun syaki eki ba ma i ilale na ka benta jong i ki ba mangi ngembla ban nyautang yaki baro khublai shibun ba ringkat bat ikurim jong pi ngi ai ka jing khublai ka ba kerpang pi ublai unang the sei ki jing khu halo jong pi ngi ai ru ka Ngi airu ke jing kublai ke bakar pangru ya iba Daniel tangkir. Ma iru ila kersian sisa met bat mensim naka benta jongi ki kemir ila longkum ikun i jongi ba isya ila ongengi ka ai ka pi dan kam ya thu ya ngan penbiang naka benta jong pi sisa ila le si bun ba ki kam naka benta jongi kani ka madan ka ba mangingi syong kalong kenram menbo isyuki ro omlong mo dei ma i ibalawan ra ke JCB ma i ibalaya rap ban penti ka khendau ban penkit ki khendau ban penbiang ban tap ya kani ka madan ba kalong kumni ba pilai suk ban song ban syong baro kadai da ka jingerap seben mensim jong i bat kumjoru ilawan ram iwan ra ru ya kadi ka projector hakaba mangi ngilayo ban pelaj ya ka video bat ngilayo i sibun ki bayo inak tu jakama ka ba ngilayo ban pet ban jengok hakani kesngi bat sibun sisa ki kam ki ba mai ilale da ka benta jongi ki ba ngimla bangenya nyautang ya kini baro nenginget skam bau belehi udan ringkat bati undang the ke jingker khu halo jong i ngi airu ke jing khublai ka bakar pangru ya ikurim jong iru mai iru kumjo ilaya rap bat no senyang lam na ka benta jong i khublai sibun ngi airu ke jing khublai ka bakar pang ya iba bio barwel jendiang ibang iju khot i iba na mai iru kumjo da ka mensim ka bakelut ilaya rap yang i ban ya karong ya karup kabamangi ngilayo ban pen itanat ya kani kajaka ban pen bhabri ban pusrai kani kairong kadai lingba kajingerap ba kajingerap isen ai kejong i mama i da kamen siem ka bakelut ila yarap yang i ban pen itanat ban pen pho pen pieng ya kani kajaka habangi pelong ya kani ka program kublai sibun ba ublai unker khu ya pi ya airu kajing kublai ka bakar pang ya baro ki MLA ki MDC ki bamaki kilawan kidan kilawan menam stem kidan ru ke bak kim sim la yo ban wan ya ka bai ikong job len iladap ai khublai ki menne te ngi ai ke nakalyang jongi ru ngi ai ke jing khublai ka bakar pang nak benta jongki makiru kila kersian sisa ingi kila ai ke jing rap sisa met ban mensim ban pelong ya kani kasi ka bajob ngi ai ke jing khublai ka bakar pang nak benta jongki baro ngi ai ru ke jing khublai ya ki riu rong ba ki ba kersian lam ingi ki ba ya rap ingi bat kiba ya kum ya iba George Marba MCS ba Ethelbert Kamalki ba Tailang Pri ba Penshai Sim ba Reki Chulai ba Mitchell Wankar ba Gedwen Lakyang bat Sibun kibai pat ya kiba manging imla banyo kertang laki dei kilong kemi kilong pa kisamla kibalay rap yangi kublay Sibun ya pi baro kajing kublai ka bakar pang kublai ngi airu kajing kublai na kabenta ki member jong ka Catholic Association ki balawan banyasim mentalang bat ngi menem step ki kublai sibuan eki ngi airu kajing kublai ka bakar pang ya ki sangrang ba Catholic Shillong Archdiocese ki balawan ban slok mensim lang bat ngi kajing kublai ngi ai kajing kublai ka bakar pang iki kublai sibuan ya kajing don ringkat lang jong pi ngi ai ru kajing kublai ya ke seng samla SACYM jong jong Shillong Archdiocese makiru kilawan banyadon lang bat ngi hakani kesngi kublai sibuan ya kajing don ringkat lang jong pi ngi ai kajing kublai ru ya ke seng rang ba Catholic Shillong Senjok ikan thai Catholic Shillong Archdiocese Zone 1
makiru kilawan banyarap ingi bat kila don lang bat ngiru hakane kasngi kublai shibun ya phi kirang ba ni ai ka jung kublai ka ru ya ki seng samla ka thle jong SACYM zone 1 makiru kilawan bandan lang bat ngi hakane kasngi ni ai ru ka jung kublai ya baro kibalaya don lang batngi kibangi la khot snoba kibalaya don lang batngi kibala wan ban sim ta lang batngi hakani kasngi kublai shibun ya kajinge don lang jompi ni ai kajing kublai ya i president secretary president ikong kilti diara marbanyang ikong joblin dhar secretary jongkas Shillong Sanjoki Kentai Catholic Shillong Archdiocese but baro ki member ki bala IT haka zone 1 ya ban pelang ya kani ka dorbar pelun haka ni ka sngi but kumjuru ngi ai ka jikublai ya ka zone 1 ru ka bala jet ban bat ibit ibyang ya ka parish apa Shillong bangin pelang ya kani ka dorbar pelun haka ni ka sngi kublai shibun ya ki program baro ki baka senjuk kalapan kre kila long shisha ki bayat bat ya denti hakani kasngi kublai shibun kong bat ka member jo fi baro kajing kublai ka baka pang kalait ru Shah Iba Mitchell Kamarki Secretary Parish Pastoral Council balaya rap ban met ban mensim ban penpej ban penbet penbiang ya kani ke podium ke balasna kani ke sngi bat kumjuru ibaladon shani ke jaka baru shibrai na do ke por bagi dang penbha ya kani ke madan mai ila pelat por bandan dekat bandan sakani ke jaka ringkat bat iba trikilat lakyang ba Aldo lakyang Isa John Jaran ba Vincent Karmalki bat iba dondo lingdo kini kidai kiba kirang ba kibala tresi tom sisa ban yarap yangi ban penpet da kabenta kani kambadan ba kalalong sisa kababit kababiang kublai sibun ya pi ba ublai undang don rikat bat pi udang ay pi kamet kapat kabakoi bakia ba pinang yala ban tre kambha na kabenta kaburom kabakhra ka joblai nya ayru ka jing kublai ya I babu katikes iba jongka di kalai mes of the sick, pomlak rise of the sick, but kumjuru ya I babu katikis jongka sadau millions of sick, kibalaya don lang bat ngi hakane kasngi, kublai shibun ya kajing don ringkat lang jongpi. Ya airu kajing kublai ya I president bari jongka sengrang ba iba Richard Kongwer, kumjuru ya I secretary iba Pernai. Kiba day jong ka seng rang ba jong ka parish opasdo maki kila yarap shibun na kabanta jongi ka seng jongki kila yarap shibun yangi hakaban penpet ban penbet ban penbiang ya kabam dakas day ka seng rang ba kabla benta ya ka kam haman laki rang ba nakijaka kiba pia ban penbet penbiang ya kabam kani kasngi bat kumjuru ya ki ban penpet ya ka traffic police ya ka traffic akan ikasngi bat kumjuru ki balai rap yangi ban lum ya ki jingkin show akan ikasngi ngi ai ru ka jing kublai ka pang khamtam ya ki rang ba mo ki bala tray shitam haka ban shet ban tiu bala penbiang yangi na do ka ar pu khnai tarik lai pho bat mentakasngi shitarik kilalong kila ayangi ka bam ka babet ka babyang atray ki delegate na ibaro ki baya kila bun ki ang baka kabang kabam mo ti kublay shibun ya kirang kani baro ka de ka jing tray shitom jong kirang ba nga ka jing kublay ka kabang khamtam ya iba Robert Hinyo ta ba Shainam Lindo bat iba Sylvester Walang kini kidai kiba pet kiba penbit penbiang ya ki jingdon kambaro hakabadai bat ka food committee bat kibai pat kirang ba kibalaya rap manshet kublai shibun ya pi baro kirang ba simba kani ka ding kublai ka jongi ya pi baro kirang ba ublai untakir khu ya pi baro da ka jing ya tray lang jong pi ringkat bat ka sengen thai ka jongi
Ngi airu ka jing kublai ka bakarpang ya I presiden jong ka seng samla I ba Louis Karkungor bat kumjuru I secretary I samla derni rendathyang si makiru ki seng samlaru kila don la ka jong ka benta makilu kila trai si tom si sha ban piarap yangi ban penbit ban penbyang ya kabam ban yarap ban sambam bat sibun ki kam ki bagi kun samla kila le kila rap ban ra ki suki kila rap ban ra ki matras ki wai ki kam ki ba ngimla banjer kertang ru ki dai ki samla si sha ki bla trai si tom si sha met bat men siem kublai sibun ni pi baro ya ki samla baro ki bla trai si tom kila pelang ya kane ka singi ka bajab da ka jing trai si tom ka jong pi kublai sibun ublai unker kuye pi nyairu ka jing kublai ka bakarpang ya I president secretary bat kumju ki members dang ka sunjuk ki kentai Catholic na Nongstoin diocese ki balaya wan bandon ringkat lang bat ngi kublai sibun kong ya ka jing ya don ringkat lang jok pi hakane ka singi kublai undon ringkat bat pi nyai ka jing kublai ka bakarpang ru ya ke choir ya I choir master Pak Vincent Karmalki bat ya kumjuru ya ki long kumie ki bana opos long parish ka jingruai ka dai ba philaya sngowi ki sur ki babang ki sngo ki bathyang ka dai ka jingruai jong ki long kumie na opos long parish ki balaya trai sitom sisa met bat mensiem ki bala wan man kasngi ban hikai ruai ban practice jing ruai bat kibala pelut ya kapor ke jongki bat kelalong sisa ke basngau tunat ke basngau thiang bat ringkat ru bat ki samla kibala ya rap ban tem ki hakani ke singi kublai sibun ya ki kwaya ngat kajing trai sitom jongpi ngila yo khat yo so jong kajing top kublai sibun ublai unangker khuy pi baro ki kwaya pa pinang la ban aisusu ki sur ba phang bathyang hakinu kindu ki por ke ba paris ka don kam kajing kublai ka bakarpang kalej ya ki rang ba snang nanong se umlingka lompdeng saumer ki balasya sobhayangi ban penyang ya ki kali hakisnang ki jongki kajaka barking kalau khamnya rai dei lengba kajing trai lang jong kini kisnang baro ke badan saudong jong kani ke Paris ngilayo ban peniang ki jaka ngatrai kilalong ki babet ki babyang da kajing ya trai lang ringkat jong kasnang jong kini kisnang kublai sibun ya kirang basnang bat kumjuru ya ki para nang syang snang hakani ke jaka ki balaya sya lang ringkat pani kublai sibun ya pi baro kajing kublai ka hakani ka po ngi airu kajing kublai ya ki doctor ki nurse ki banda Shastri Memorial Dispensary makiru kilawan bandon hakati ka jaka ban syang ban up moyo don menu ki basitom ki bapang rei nga kermen ba mataksi khamdan mo ki bapang ki basitom te ngi aingo yo blai nak bantakani bat ngi airu kajing kublai na kabenta jongki bekilawan ban pelut por ban yadan lang bat ngi hakani kasngi kublai sibun iki kajing kublai ngi airu kajing kublai ya ka seng kentai baro jong pratli ki pares mau lai mau prem mau khar mau tawar mau yong laban mau nyang la bat opeslo ki badai hakapo ka zone 1 ka jingyet ka makiru ki laton bentalang bat ngi omdai batang ka paris opeslo ka bapelot na dong sedang rei makiru na man ki paris jongki kila ya wan ban yasno mensiem lang bat ngi ban ai ka met ban ai ka jingerap bala kersyani ngi met bat mensiem ban pelang yakane ka sngi ka bajab kalalong siya kasngi kababyang na kabenta jongi na marday maki kibalaya tray lang ringkat bat ngi bat kumjuru makihi kilawan ban pelang ya kajing duai tridom hakabang ila pelang ila syabeng sedang ya kani kadorban ngila bu kajing duai tridom kelaisgi kata arpunyaw arpu prab arpu kenai terik
Badai kini ki Paris ki bahap haka zone 1 ki balawan ban ya shimbenta ban penyat ya kene ka tridom. Kublai sibun ya pi baro ublai unakir kugedo yang i baro. Kajing kublai ni airu kajing kublai ya ki komiti ki ba ya trailang bat ni. Nado ka organizing committee, ka liturgy committee, ka reception committee, ki venue committee, finance committee, ba ya ki president, bat ya ki chairman, bat ki secretary jo kini ki committee baru. Print and electronic media. Ada. Ya kini baru ki committee ringkat bat ki chairman bat secretary bat ringkat ru bat ki member jengki kibalawan kibala pelang ya kene ka singi ka bejok ka jing trai sitam jengki met bat mensim kibala pelang sisai kene ka singi ka bejok kublai sibun ya pi baro ublai undan ringkat bat pi. Nyairu kajing kublai ya iba Tony War iba la penbet penbiang ya ka sound hakane kasngi klem kane kajing pensawa kajing wan jong simbenta jongi hakane kasngi kan long leno kublai sibun ba nyai kajing kublai ru ya ki traffic police kebala simkhia ban penyat bet ya denti ya kekali hakane kasngi kublai sibun ya ki jingdan rengkat lang jong pi hakani kasi nga airu ka jing kublai ya ke BDP ki banandong se nakasnong nong se makiru wala kimdai nakanjo kabalang bat ni dai makiru kilak kloy ban yarap lang yangi hakani kasngi kublai sibun ya ki baro nga airu ka jing kublai ya ki Ni airu kajing kublai ya ki nong yarap bat ki nong lek bhajongi baro ki bala yarap yangi ki bala ai kajing kersian ki met bat mesim ki bala ai kajing yarap dak ketik bala sunap bentalang bangi dak ketik kaman ketika diang jongki banyarap yangi ya ni ai kajing kublai ya iba Fabian Umdor bat Joel Marbanyang bat iba Janai kublai sibun ya ki ruba ni airu kajing ram nga airu kajing kublai ya baro ki long kemi ki long pa ki samla ki balayarap bandoniet banyarap hakane kasngi ki badain nakane ka parish of Silong bat kumjuru ki badain na ki waipat ki parish ki bahap hapo ka zone 1 ki ba mangigim laban penpau kerteng dot ki baro to sim bakane kajing kublai jongi kalai kandai kajing kublai ya pi baro ki balaya ya rap yang ya kabangim la ban penkerpau kerteng lot baro kublai sibun ya pi baro ni ai kajing kublai ru kabakir pang hakani kasngi ya kilong kemi na Silong parish na man laki unit bat naman laki unit kibangi hap hakat wai teli kisnong kibalaya tray sitom met ban mensim ban pelong ya kan dikasih kibat job bat kumjuru ya kibana pomlak rai sub district kibangi hap lang hakapo Silong parish makiru menen kasngi kilawan ban ruai hakapor mas nakabentajong ki delegates bat kumjuru Nakiru kilawan ban sim mentalang bangi ban snok mensim lang bangi ban wan ban ya tray pat ba haka bangi labu haka apa nai tray bat makiru kilawan ban snok lang ban ya ki samla bat ki samla bat ki long kemi baro ki ban apa melak rai sob tray napo nang ni na lai me sob tray kublai sibun ya pi baro ka jing tray sitam jong pi baro kala long sisa ka singi ka bajop bat ka singi ka bapu ka bapiang nga ai kajing kublai ka bakerpang hang nimo ya ikong jersun badai president jong ka zone 1 mai ilalong sisa inong aibut inong ai mensim bat inong kersian inong nong ai mensim iba stray shit ham sisa na kabenta kane ka program
namar dei ba ibala penbet penbiang ibala pen yaki kam ki jambaro ibala ai ka plan ibala pen baka kani ki kambaro bakin lang sisa kabaya bat kumne dei ma ibala ai bot ai borengi bat kumjuru nga ai ka jing kubleiru ya dengkat lang bat ikong Margaret Kausono ibalong secretary jong zonwan makiru mairu kumjo layatrai sitam lang ban pelang ya kani kesngi ke bajab ringkat bat President Secretary jong ke apa Shillong Paris bat ringkat ru bat baro ki long tumie jong ke apa Shillong Paris ki member jong ke singkentai apa Shillong Paris bat ki long tumie baro jong ke apa Shillong Paris kajing kublai kalet sepi baro ublai undan unte kajing kerku halo jong pi baro tesim yang aku dang kumkelet enu mo ngatrai ngala ailut kajing kublai ti odon manu ka banga kumkelet bat ai kajing kublai te tu sim bakani kajing kublai nak kaliang jongi ka apa Shillong Paris tu sim bakani kajing kublai kalong ya pi baro iwei pa iwei kibalai wan ban sim benta hakani kajaka na baro sau pulai teli ki Paris bat nah kibahap apa nyau teli ki zon kublai sibon ka jingye wan sim benta jong pi kalalong sisa ka sngi ka bajap dei ublai hi ubala don ringkat bat ngi bala ai bo rengi bat ubala ri basumaringi baro ti lada philet na kani ka jaka sobha sa lech sok lech san ublai undan ringkat bat phi mapin ya poi sok sai san selaki jong ki yeng ke sem bat da ka jingri ka jingda bat ka jing sumar ka jong ublai kublai sibon ya phi baro ublai un ker khu ya phi ka wei pat ka dei ka jing ker pat mo ti namar ngakerpat ya ki long kumie jong ka ni ka Paris ka jong mo ki balawan ya ki long kumie bat kumjuru ya ki khun samla ki balawan banyarap kam yangi daduk ka sngi ka basdang ki lawan bungut banyarap kam ban penbit penbiang ya kan ka jing don kam te hakani ka poru ngakerpat ya pi baro so bha ki long kumie jong ka ni ka Paris jongi wat numpat ya let nginyarap lang yaki kambaro ki barang sa ki bangi habban pendap hakane gasngi da ka jingya dan lang jopi ban ya trei lang ringkat bangi kublai sibon ublai unker khu fi baro mentau kumnehi ngindan ka jing penhiar lama tinga kerpan ya irmus Reverend Bishop Victor Lingdo, Reverend Father Tobias Karngap Kenta, but Father Alfred, but Barok ki Father ki badan hang ni po ke podium, bakin snow bah ban lech jaka, ba penyang ya kalama. Bat la kerpat ya Barok ki member jong ka senjuki kentai Catholic Shillong Archdiocese. Kumju jong kisun bakin sngop haban hiar lang shani shapo na ka benta ka jing penhap ya kalama kadon ka kot jingruai hne ki bakum kala da ka kot jingruai ibadah sisa taryang sobha sawan sim na sini te ngalasung ngala ai kublai dot ya baro andre ngadak kelat mo te ngakerpat ya iba edwin bak isam la edwin ba isam la one job sobha map ya nga te kublai sibun ma pilai ki rat ba ki bayar rap sisa yang ngi dan kamu nu pon yang ba one job ba edwin kublai sibun ya piru kumjo ublai undang rekat bat pi bala kerpat ru ya baro kilong kmi ban sngop ha ban yeng na ka benta ka jing penhiar ya kalama bat ban yerwai ringkat lang ya ka anthem song
Bat yakani kalama on sa IT dai President Kasinjoki Kentei Catholic Shillong Archdiocese High President Jong Ka Sinjoki Kentei Catholic Zone 2. Menta ngila poi sya ka benta ka bakat du jong kani ka dorbar pelun the spiritual director jongi para Alfred Nongbri in IT ya kani kalama in aya kakti jong i bishop jongi i bishop in sa IT ya kani kalama rengkat but spiritual director ha ka zone 1 aga zone 2 ba hau ar hajar ar pusan kadorbar kan salong ha ka zone 2 bat ni kermen scam ba house nem ubandang wan ar sya kipat ba long kmi ba i kin wan ya simenta ha ka ni kadorbar ha u ar hajar ar posan da ka jinget ke bas scam bat da ka jing kermen tementa i pada spiritual director in I ha bishop in sa IT ya kani kalama ha i president jong zone 2 ringkat secretary ngadap dengan jing sukmen bakrau ban IT kani kadama ha ka zone 2 wish you all the best for the next year 2025 da kajeng kemen ka zone 2 ka pediang ya kami kejeng terwa bandan ke darbar ha ka zone 2 bat mentahi gan declare ba ka dia ke darbar kan selong halaj umkra parish kublai shibun ngikot niwer ya baro sa sempat hau ar hajar ar pusan bangin wan ya wer ki paralok ki parajor jongpi banginang penkrau susu ya kane kasngi jongi ki kentai kublai shibun
Kadon kendiat kene ka jing pen benar. Kadon kene ka kot jing ruai. Tila kerpat yai Archbishop Bayin Jungi. Bayin ai ka jing kerku kedo. Yang iwei pe iwei kilong kami. Bangin lai pai le ka basuk ka basan. Bangin ang yo kijing kerku kijing ai no blei. Bangin la banang yai syakri ha ka jing im ka jongi. O try undon rengkat bat pi O blei badan bor bero ukpa baru kon baru mensim bakot on kerku ya pi Salek suk naik poi sign naik biang klem nak kerkit han Blei sibun.